Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi benta banyada na kajingpang COVID-19 ne coronavirus. Hagini kisngi la sakhi kajing trelang jeng ki babon balang banlong adkar da kabakyar banlom mi kijelang batkum jo kijelang hi jekapai ba. Hagani ke kenti sakakan hon ka bapmi ya ka film khandai la ru kala tanrong lam mi kini kajing sokya da ka bashem mi karai ban pensange no shwa ya kajing pen ya ka film khandai la hagani ginong ba shilong. Ya kani la penbana da producer jongani ka film uba commander Shangpliang. Ha kajing kendo bat kinong patai kubor ha Shillong Press Club ha khat nyau trek mato banai leber arajar arpo solusi mah ngila bano kiba mumpoi berkat ti haka ngila pen iya ka ka tarik mah arp khandai tarik bagi jano atau ka curfew nama gajing jia po isyamati ti ngila haban persange no ti hadin itu hau tayo ba ar jong ni match ngila sedang biang pen i ti hajing sya kalayat hadu menit kasngi ro kalayat gajing pen i ka film dan dari mentah kasngi pada umba filatif hi lawan gajing penpena nak leng jong kasurkar bangi haban khang no ye gajing pen i film ten nak leng jongi ngil haban khang no bat ngim la shu ban pen i hakalaria ngim la shu pen i habat habijur ngim shu la shu ban pen i te niwan mentah ban pentip sekipat ba ngikular sekipat ba ki bompat yo i ye gene ka film ba ngin sa pen i biang ha ki banai ki banwan ngim patip mentah lano ngim pelat biang dan re ngikular ki pat ba dan sapen ibiang bat ngisung tu ya gajing ie jeng ki ba ni ai kublai shigun ba kilaya wan doi hagini kisni ki bangi ngelapan ni i shisha gajing ie jeng ki film khasi bat ni tu ipi hagasni ke bangi cleaning kong ka cinema hall hapo engineer ladap mata hapo bijur kadap te ndrai hagitu kisni badan udu karfe hoi ke kham duna dan rai nadu kene kasni ublai pada kasni ublai bat teter untuk kala dabiang ini sutu baki bun ki pai ba ki ba kwa bani i bat ki bom kwa bat ki bom pat la bani i tena ta kadau ni kular si ki pai ba bangin sapen i biang ingin sapen tip leng ba jong ki lat patai kubor bangin pen i sakawai ngakwa ro ban kerpat kumne namar ba ki don kini ki pai ba ki baju perlong i kini ki don kini ki seng samla bat wi seng ki baju perlong i kini ki fit ki aka tikila ban phone sengi nila ban lek pen i lada maki kila long ready ban kre ke jaka se gila don ka hall ka don ka ino kano pada ki kwa ban simwai ngila ban ai rela ban lek pen inang lenjungi ka kham e bangin lek bu syuki lane lek bu ho ban lek arrange kan rela da kidon kino giseng ki bala pelong pa ya ki fit lane kino ki kenja jingelang ni kloi ban lek pen i se hadin da kala beli ke surga kalau enggak ke ba ni susi ba ini ke film na ba nila le stom do kata ndai wala kataro kalau ba nistana pada ba kibru kila kersan met pat mesin di ke film kenainan but kawai kwa banong ba kumba pila ai jung kersan ini hakini kising bala de ba kermen ba ndang ila ni bang ini ke film ba pinya wan biang ban kersan biang ba pet biang hasinama ho ba ni ai kulai shibun ai pi ki ba hadu menin gesiro pidang ya peni shisha kata ka jingi jong pia ki film khasima te sakawero ba ni kemen hadu kata nama ba what happening ki jingjia ki ba bon kata ro pidang ya last stone pidang ya one bit shot ka ho